Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kila jasa mengi ni biar. Kila jasa ke. Kila jasa mengi. Kisamla kaseng Khasi Students Union ki balami ban CA ki lama yong kum kadak ban pen pau ya jing sngo si bat ka jing pen rem ya ka jing ja hamukro West Giant Hills ha ka basan ngut kirang ba kila kelon yap na ka jing siat pathar ki pulet Assam kilaya nyating bat ki pulet ka jilla ha ki benta jong kamot pran lanta ka sngi ha ka por bakini kisamla kilaya lum ban si lama yong kila don ki pulet jilla ki ba pahara Hendrai kalami ka jing perta persya ikini ki pulet ha ka ba ka sur kalong Kisha Assam. Kala donru ka khap ka bakini ki samla kila jan ya kunrop bat ki pulen. Ha kani ka singi layu iru bakila don ki dukan na khandai lat ki bala khang no. Keluar keri,